Ha kawei ka jingjia, kawei ka longkmie Khasi ka la shah thombor bad shah ktah kti ha uwei u briew u bym dei u Khasi, bad kane ka jingjia ka la jia ha ka janmiet 27 tarik u Ïaïong ha ka por kumba 7 baje eiei ha Umsning ha ka distrik Ri Bhoi. Katkum ka jingtip la ong ba kane ka longkmie ka la shah thombor ha une u briew uba la tip kyrteng kum u Kumar Verma uba dei na Bihar. Katba kane ka longkmie ka dang thmu ban leit siew ka pisa kaba sah ïa une u briew namar ba la shim mar na u. Hynrei khlem tip ïa ka daw, une u briew u la ktah kti pynban ïa kane ka longkmie bad wat ban leh khlem akor ruh ïa ka. La ong ruh ba dei hadien ba ka la pyrta briew ba la wan mih ki nongshong shnong bad ki la lah ban pyllait im noh ïa kane ka longkmie. Bad na ka liang ki riew paidbah ki la aiti noh ïa une u briew sha ki pulit ka Umsning Police Outpost. Na ka liang ka Dorbar Shnong Umsning Proper B ka la pynrem jur ïa une u briew ba la leh kane ka kam bad ka la dawa na ki bor ka aiñ ba kin pynshitom da kaba tyngeh ïa une u briew. Une u dkhar mo uba shong hangne hapoh Umsning Patarim. Te u shoh, u thap, u kynjat, u la kular ruh ïa nga. Te kum kine ki jingjia ngam kwah kein ba u dkhar hapoh ka shnong Ri Khasi jong ngi ba ma u un wan ban thombor ïa ngi ki kynthei ki khynnah. Te ngi ruh ngim sngew don jingshngaiñ, ngim sngew don jingsngew shongsuk shuh mo ha shnong ha ri la jong. Te nga kyrpad kein ïa ka bor jong ka aiñ ba kan leh da kaba tyngeh. Bad na ka liang jong nga hi nga sngew ba nga kwah ba ïa u kin beh noh shisyndon na kane ka ri jong ngi. Phone ïa nga, te ka call ba nyngkong nga la receive ïa kata ka phone, nga la kren te ma u kren da ka Hindi, te nga ngam nang Hindi. Te nga buh noh kein ta ka phone. Da buh te u phone shi phone, phone shi phone te nga dom te nga leit kito ha ïing. Da leit te mar shen ïa nga shu kular bad tlam bad tlam te. Khlem kano kano ka daw. Khlem ïakren kumno kumno ha. Khlem ïakren kumno. Ka la shah thombor bad ka la shah ktah kti ha uwei u bar jylla uba shong ba sah hapoh Umsning Patarim. Bad na kaei kaba ngi lap ïa kaei kaba kane ka longkmie bapli ka la shah thombor. Ka daw kaba ha khmat eh ka long ba kane ka longkmie kam tip kaei ka daw. Kam tip ïa ka dang ka duh, katkum ka jingïathuh ka jong i ka long ba i dei ba ju shim mar na une u dkhar, i dei i longkmie ba shong dukan hapoh ka shnong ka jong i hapoh Umsning Proper B. Bad tang na i daw ita i pisa ba ine i longkmie i la leit pynphai ïa kata ka pisa shapoh ka compound ka ïing ka jong u, hynrei khlem da kren shi kyntien, khlem ka dang ka duh, une u dkhar u la sdang ban jrong kti, ban shoh ban dat, bad haduh ban patar lane ban pynjot ïa ki jaiñ jong kane ka longkmie. Te na ka liang ka dorbar shnong bad ha kajuh ka por ki paralok rangbah shnong ba don lang hangne, ngi la ïoh ïa ka khubor bad ki naduh ki seng bhalang, no, ki seng bhalang bapher bapher ngi don lang ha kane ka por, ha kane ka khyllipmat, naduh ka KSU, RBYF bad baroh ki seng bhalang kiba HYC bad baroh kiba don lang hangne, ngi la ïoh ïa ka khubor ban wan marmar ban wan sha kata ka jingjia. Te hynrei na ka liang jong ba bun ki longkmie ki la lap ïa kane ka jingjia, hadien ba la tip ki la wan ïalam noh ïa une u dkhar sha ka police outpost. Te na ka liang jong i longkmie ryngkat bad ki nongïalam shnong ryngkat bad ki seng bhalang, ha kane ka por ne khyllipmat ngi la dep ai ïa ka FIR bad ngi na ka liang ka police outpost ha ka jingïalam jong i in charge jong ngi hangne, i Sar Shooting, i la shim na kaba tyngeh ban la kumno kumno ban register case ïa une u dkhar, ïa pyrshah ïa ki kam bymman ki jong u. Hapoh shnong Khasi ki jong ngi, kam dei ruh ka sien kaba nyngkong hapoh Umsning ba u dkhar lane u bar jylla ym tang ba un jrong kti ïa u riew rangbah jong kane ka shnong ba ïeit ka jong ngi, hynrei kaba sngewsih ka long u jrong kti ïa ka longkmie jong ka shnong ka jong ngi. Te kata ngi da pynrem jur sha na ka dorbar shnong bad ka jingkyrpad ka jong nga ruh ïa ka police department ba ka dei ban shim khia bad ka dei ban ai u da kaba tyngeh ba kum une u riew bymman hapoh ka shnong ka jong ngi. Bad kan dei ruh ka nuksa sha baroh kiwei ki dkhar kiba shong poh sah hapoh shnong jong ngi, kim dei ban nud ban leh kum ïa kane ka kam poh jait. Bad khamtam kan long ka jingshongsuk shongshngaiñ ïa ki longkmie jong ngi bad ïa ki khun samla jong ngi, samla kynthei hapoh kane ka shnong ka jong ngi.